nakanempar san punyo isim kanempar san punyo Ya
Jungi ke jing le niam. Tengok pa badukon ban sembaku. Putra yundon rengkat batpi. Rengkat bat biru. Ko himen ko para. Ha kane ka janmit. Ngialum lang saudong jong kane ka ding. Ban pendimai ya ka jingim jongi. Ban ngidang pediang ya ka ding batimai. Ka jing syai batimai. Ngistang ya ka jingim batimai. Kabami na ka jingiap bat ka jimi pa jongu Kris. Nginang duwai na do ka donud hagane ka por. Pau Jisu unang alam lindi yangi iway pa iway. Unang shimdi pura yangi lemba kanega janmit. Lese katba ngilaray banwan shimenta ha kanega jingleni. Ngidon buon git ngang nud hapo jongi. Se pila shim ya ka jingray ha ginigi por haba pila late pla eki pop jumpi. Bangin stang temay no. But minta kasngi ngidang pinskem ya kata ka jingrai jongi baro. Ngidang pinskem ya kata ka jingdumu babha jongi baro. Rengkat badu Jisu balong ka jing syai jong ka partay. Ka partay kalayo ya ka jing syai temai ha ka ba kala job halor ka pop rengkat badu Jisu. Ngirungi duwai syirhem irungi shimmenta shirhem katba ngipin kreben pediang yaw Jisu kading batimai jong ka jingim jongi. Tong ini ya duwai jar halakamen siem jambi baw Jisu unwan halo jongi lembau men siem bakoin. Ban pen timai, ban pen gandang, yangi, bat kane kading, kabangi pan, kajing syai halo jongi. Koble, me uba, lemba ukun jome, mela ai hakiringe, ya kading, jang kajing syai jome. Topen kuit, ya kane kading, batimai, ngiduai. Bato ai ba, da kanekas ngi krau paska en penrem kumda hangi ya ka jingang nod baken jab bening bangin poi shaka jingkamen jonga jing shai bam jikut da ki donod ki bakoi bat ki basngur dau Kris utrai jongim. O Jesu, o Kris minin bad minda kasngi. O bastang bado bakod. O alpha bad omega. Baro kapor kade ka jongu
Bat baro kijuk. Hau kalong kaburam. Bat baro kijuk baro bat si junom. Amen. Daki jingmong jongu kibakui. Bat kibakrau buram. To ukris utrai unyada iyangi. Badun riko iyangi. Amin. Toka jing shai jongu kris bamipat hakaburam kan bekrat yaga jingdum na kidonut bat ki jimut jimbarkat jongi. Kris.
Kajing shayo Christ. Kajing shayo Christ. Do syat kemen, do kin syat kemen, ki paj beneng. Do syat kemen, do ki angel ki syakri jong ublay, kin syat kemen. Do ka tu roy jong ka jing penim. Kan sawajam ya ka jing job usim bakrau jongi. Do kemen, do ka kendaukan kemen, kat bakau burom ka pendap ya ka pernai da ka jing syai na usim bom jukut jongka. Do ki saudong jongka kendaukin kemen, baki tip ya ka jing ku jongka jing sngau sigi ka jing dum. Do risa kemen, do ka kemi balang rukan risa kemen, balapen iping kalele ka burom jong. Do ka ne ka ying kentang kan kenyuda ka jing kemen, balapen dabra ka surba jam ki paj benre. Putra yundon rengkat bat pi. Rengkat bat piru,
Token diu ya laki donu. Ngikan tiu ya kisah utrai. Tongin aingu ya utrai. Uble jongi. Kasyong obat kadek. Kalong shisha kabadai hok, bad kabadai. Bada kejingi pasir hem jongka donut bad mensim. Bada kejing syakri pasir hem jongka surjongi. Ban yaro yau blai jungi, ubangim yoi, ukpa badon botam. Badia uji Yesu Kris, utrai jungi, ukun jungu, ukun bamarwai jungu, ubana kepantai jungi, ulasiu ya kakuna uadam, hauk pa bom jukut. Badak pa playa kasnam barem dorjong uhi, ulanyat penkut, lakadak jong kajing long pop jongi namendai. Kane ken kilong kidak jong kajing kawai jong kapaskam, hakabala kenya ya ukun lang brod. Ukun lang brod basi syamarway, ubagas nam jung ukapan sle, ya kiri syot jingkang jong kireungen. Kane kalong kamin, men basi sin, melayalam ya kik patamen jongi, kikun Israel. Nakajing long brow kahajim, bad melapen yaj like yaki, leng bakadur yau basau klem jikik jad. Kane kalong kami, kabada uri shoting, kalapekrad ya kajing dum jong kapom. Kane kalong kami, bawat mentaru hasat laka protei, kapan ya klad ya kiriungay Kristan, dagi jing tala pertei, badaka jing dum kapong, daga bayalam ya ki, syaka jing ayem, bad pen yaso yaki baki baku jongu. Kane kalong kami, abau kris ulat kad yaki narpatok jong kajing yam. Badulami padon burong nakanyamram. Ko jing pelah jong kajing sumar jong meyangi, ko jingin, ko jing spoon ba om lateu, bansius paya umrau, melai tiya la ukun, ko pobadun kam shisha jong u adam, bala penjot tiau, daga jing ya bu Kris, ko jing tam sneng basu, kabala penyo kadune unong siuspa ubakrau, ubadon burong, ko mir belakerku shisha, kababidor marway, bantibya kapor bat ka kentam, agabau Kris ulami pat nakanyamram. Kane kalong kami, syapang kabalato, kami
sa pernai kum kamen singi kama thoma kalong kami na kabenta jonga bad kabadab da ka jingkmen ka bor penkud jong kani kami ka bekrat ya ka jing bomang ka sait kud ya kipom ka penyo biang ya ka jing lui lui hai ki bala kelon badia ka jing kemen hai ki bayam sngausi ha kane kami jong ka jing ye jong me ku pa ba kun top diang yau ne mombati ka jing torwa ba i shong kun la kam ka kam jong kingap ba jong kikti kisakri jong me ka jing kenyajan me jong ka jing yaro kane ka jinai na kapalang ba ku ye jong me hen Raymond tang itip ya ki jing yaro ya une urishon upa ka ding ka pa me jong ka kelang na ka benta ka burom ublay ka ding ya kepala pia haki pilya ding babun pen ban kam judu na ka jing shai hakapa ailem ya ka jing shai jongka na marlap saya ka dakap ting baum bala seda kingap kemim bantau yang ujing syai ba kodor kadne komit bala kerku sisham haba ki jong ka peneng kiate ba kito ki jong ka kendel ki jong ublay bat ki jong ubreu na marka ta ko try ni kerpat yame baune umambati yau bala penlong ubakui syaka buram ka kerteng jong me un yai ne klem dum shu ban job tiao ya ka jing dum jong ka ni kami top tiang ya ukum ka jing terwa iubi badai baun shai lang bad ki jing shai ka beneng tu ai ba en shem da ulur stem bakane ka teleding kandang me uta ulur stem amarwe ubom jusem ukresu kunjong me Ubandawan pai na kahima jong ka jingyam Ulai syad yala ka jing syai bajai jai ki benreu Badu imbat sensyar junom la junom Indang idang rung haka bintaba ar jong gane ka jing lenium haka ne ka jing peit meet paska bad ngidang puson jiliu palor ka history jong ka jing im Israel kumno ublay ulayat trilang haka jing im jongki haka bangi puson nadu ka jing tau ya ka perthe jing tau ubriu kerpang bad ka jing shai bad ka jing penim bad ka jing perlait im lemba ka duriau basau bad ka jingid utrai ka bapau lemba kinong yato lepa nginang syong ni puson kadba nang pule ya ke jimpule kam jerong banya ka bano kano ka por jang ka liturgy tongin Aisha ai bakatin ka bangi puson mendakasngi kanam pen kudi yangi ka jing Aisha jongi bad ka jing puson jongi ka jing trang jongi kanam palai ludi yangi nama ka tinu belai kalong
ka white lam ba arliang serti kan rung jiliu hapo ka donur kamen siem jongi puson ba duai ba lise pilaban perlip ya kemempeti namarngi pendon kambiang mempeti ha kapor bangi pentimai ya kejingkular baptisma dadapi kuaban ang ruai pendon kam pilaban pendon kam ru artat Kajing pule ke baningkong, kajing pule na ka kitab Genesis. Hagabas jang ublay ulat haw ye kibeneng bat ka kendau ka long ka baklem du bat ka basuda bat ka jingdup pa ka jingdum ka tap klub ya ka duriau ba baru musim jung ublay ulakhi halor ka sla jung ki baru ublay ulong tolong ka jingshai bat ka jingshai ka long ublay uloi i baga jingshai kalong ka babha kumta ublay lo punya klat ya ka jingshai na ka jingdum ublay ulakot ya ka jingshai ka sngi bada ka jingdum ulakot ka mit kumta lawan ka premir palabot ka step shisgi badu ublay ulong tolong ka sahit beneng habdeng ki bat tukat punya klat ya ki na ki kumta ublay ulathaw ya ka sahit beneng Badalupun klat ya ki ki baladon hapo ka sahit beneng na ki ki bahalor ka sahit beneng te kalong kumta ublay ulakot beneng ya ka sahit beneng kumta lawan ke premier balabur sa ka step ka sngi ka baar baru ublay ulong to ki hakrum ki beneng kinyalum lang sijaka bat to en pau ka ringkeu te kalong kumta ublay ulakot ya kata ka ringkeu ka kendau padya ki ki baya lumlang ulakot ki duriau badu blay uleu i bagalong ka babha ublay ulong to ka kendau kan penmi ki jingtung ki genjading ki penmi sembai pat ki ding so ki penmi ki so ki badon sembai hala ka jaj ha ka kendau te ka long kumta ka kendau kala penmi ki jingtung ki genjading ki penmi sembai kot kum la ka jaj pat ki ding so ki badon usumbai hala ka jaj badu blay uleu i bakalong ko bha kumta lawan ka premier balabot sa kasep kasngi ka balai badu blay ulong to kindon ki jing shai ha kas hit beneng ki ban penya khlad ya kasngi na kamit bat ai bakin long ki jing kidau ya ki ayom ya kisngi wad ya kisnem bat ai kin long ki jing shai ha kas hit ki beneng panting shany halor ka kendau te kalalong kumta badu blay ula thaw ya artali ki jing shai ki bakrau ka jing shai ka bakham krau pan sin shar mit sngi ka jing shai ka bakham ret pan sin shar man mir ula thaw pat sai ki klur badu blay ula bu yaki hasahit ki beneng pan a jing shai ka kendau pan sin shar halor ka sngi pat halor ka mir pan penya khlad ya ka jing shai na ka jingdum Teu blay uliau i pakalong ka babha kumta lawan ka permit palabut sa ka step kasngi ka basaw badu blay ulong to ki kin boy de ki kenjajing thaw ki baim ba to ki sim kin ya her halor ka khendau hakaleng ka sahit ki beneng kumta blay ula thaw ya ki pseng duriau ki bakrau badi ki kenja baim bapar baro ki baboy ha ki hala ka jaj bad ya ki kenja sim baro ki badon thap niang hala ka jaj teu blay uleu i bakalong ka babha bad ublay ulakor khu ya ki uong to nang kha ba to nang roy to pendap ya ki ha ki duriau ba to kisim kinang roy halor ka khendau kumta lawan ka premit palabut ka step kasngi ka basan badu blay ulong to ka khendau kan penmi ki jintau ba im hala ka jaj ki jinri ki kenja papar bat ki mrat ka khendau hala ka jaj te kalalong kumta badu blay ula thau ya ki mrat ka khendau hala ka jaj bat ki jinri hala ka jaj bat ya ki kenja papar halor khendau hala ka jaj te blay uleu i ba kalong ka babha
nang tau blei ulong tungnya tau yau breu hakadur jengi haka jing yasriyim yangi bad ai kin long kan rat halor ki dokha kaduriau bad halor ki sim kasuny halor ki jinri bad halor ka khandau baro bad halor ki kan jaba par baro ki ba par halor ka khandau kum tau blei ula tau yau breu hakadur jung uhi hakadur jung ublei ken ula tau yau chenrang berkan thai ula tau yaki baru blei ula kerku yaki baru blei ula ong haki tu nang kha batu nang roy tu pendap yaka khandau batu pendam yaka batu longkan rat halor ki dokha kaduriau bad halor ki sim ka suny bad halor ki kanjaba im bakhi halor ka khandau baru blei ula ong hakmi na aya pi yau kanja ding baro uba penmi sembai kat badon hasla khandau baro kawai bad yau kanja ding baro uba don sembai hauso jong u pin sapenlong jin bam yaki hakim rat baro haka khandau haki sim baro ki bahasuny haki kanjaba par baro halor ka khandau bad haki badon jing im baro lin ala ayu kanja ding jer ngam baro pan long jin bam te kalong kumta Teu blei ule I yaki eke baro ulatau badashisha baro kalalong ka babhashi bode kumta lawan ka premit balabut sakastep kasngi ka bahnriu kumta la pendep na dong shadong yaki beneng bat ka khandau bad yaki jajing chau baro te ha kasngi ka bahniau ublei ula pendep yala ka kam ba ulale bad ula shong thaj hakas ngi ke bahniau na ki kam baro ba ulale ka ktin jung try Nagasam si spak saw kadambar nyu spak kandai pusau kan tifon ke banengkong perkit khot ke banengkong bar balai basan sipau khatar khatlai khat saw at khoar at pusau lai phuwei balai pusau ngin rawai kliang kan thai chenrang Sim jong mi kutrai Bentham maya ka pertrai Sim jong aga kuyu trai kenrat ublei bakra Mi kup kutrai da kabur simbat kaburo Jing shai ku trai me piang ki bleng kum ka yin ja jong ni bu halor ki ga ble Men sim jong mi kutrai Bentham maya ka pertrai Kali jong mi kil o mi yan halor tab nyang kal Kinong lam kin jong mi kil bading ba me me sen nong rim ya ka per thai ban skam ju nom ne tap ya ka da ki dur yau la kum jan ku Men sim jong mi kutrai Bentham maya ka pertrai Ngabayang to nginia duwai khoblei badon bor baro ba im junom me ubalong ubapala ha kaba sain dur ye ki kam jo me baro to kitu ya ki ba
melasis pa kins ngautu ba kakam pala shushu ban ya ka jingtao ya ka partai ha ka bastang kadai kataba ka ha ka ya ka bakaddo ya ukris u jingkinia paska jongi lakinia uba barsansha junom la junom Amen. Kajing puli na ka kitab Exodus. Hakito kisni utray ula kren ha Moses. Balay pia perta siya nga. Hukum mi kipay Israel bakinya lakaya siya kamat. Tura siya jirong ya uding do jangpi. Batu kenayari lakikti halor kaduryaw. Batu pia ayaka arliang. Kenang bakipay Israel kinyo yad halor kakendaw. Kabarikyang lingba kaduryaw. Ngan pinduki kat yiki nong Egypt, bakin buot siya yiki nadin, bat hangta ngan sayo burom, halor uparo bat baro kipa jong u, kikali thama jong u, bat kinong syong kulay jong u, kumta kinong Egypt, kinsatip bangalong utray, haba ngalayo burom halor uparo, halor kikali thama jong u, bat halor kinong syong kulay jong u. Tiu angal jong ublay ubajuyad ha kamat kipad ba Israel ula kalaja ka bat ula lek shadien jongki bat urishad lo ula kalaja ka na kamat jongki bat ula yang shadien jongki uyang hapdeng kipad Egypt bat kipad Israel baladon ulo bat kajingdum bat kamiet kalalet kalam dadon bayatur shajan jongno baro shimit Moses te ula kanari la kekti halor kaduriaw. Utray pat ula knyat shadien ya kaduriaw dakal mingi kabajur baro shimit. Bat ula penlong ya kaduriaw kakendaw rikyang. Bat lapia arliang yiki Te kipai Israel kilalet shapadeng kaduriaw bahalor kakendaw kabarikyang. Ki pat kilayang kikenro yaki syakaman bat syakadiang jongki. Kinong Egypt kilabe eki nadien, bat kilabot eki shapadeng kaduriaw. Baro ki kulay uparo, ki kali thama jong u, bat kinong syong kulay jong u. Tiha kajing up min step, utray na urishad ding, bat urishad lao, ulapet ki pat Egypt, bat ulapin kulmari ki pat Egypt. Da kabapin sakut ki shalintam, ki kali thama hado bakim layat syuk. Kumta kinong Egypt kilaong, yangin petno na kamat ki Israel, na ba utray uyala na kabenta jong ki Persia ki Egypt. Teo utray loong ha Moses, to kaneri ala kikti halor kaduriaw, kanang ba kaduriaw kanyo telap ikinong Egypt, ya ki kalit hama jong ki bad ikinong syong kulay. Kumta Moses ula kaneri ala kikti halor kaduriaw, Bad kuduriaw kalatuot siya la kajaka endamen step. Bad kinong Egypt kila herya bet siya ka. Bad utray la kindat kinong Egypt hapdeng kaduriaw. Ki kilawan pai bad kila telep ki kali thama. Ya kinong syong kulay bad ya ki pa jong uparo. Ki balabot ya ki syaduriaw. Watang uway na kiru syamlad. Henry ki pa Israel kilayat nakakandaw. Kabarikyang lingba kaduriaw. Ki kiyang kikenro yaki syakaman bat syakadiang jongki. Kumta utray ula pelat yaki Israel hakatakasi nakakti jong kinong Egypt. Bat ki Israel kilayo ya kinong Egypt bagi tiayap haru duriaw. Te ki Israel kilayo kakampala kaba utray ulale persya kinong Egypt. Hangta kipat ba kila syeptieng ya utray. Kila nget ha utray pada usyakri jong u Moses.
Te Moses bat kipa Israel kila ruai kani kajing ruai ha utrai ki ong. Ngan ruai ha utrai namar ba ula job dan buram. Ya ukulai bat unong syong kulai ula bret hapo duriau. Kaktien jong utrai. Ngin siem na ganambar nriuspa arpo. To nginia duwai. Koble me uba ki kampela jome na membarim kidang ting shine sa haki kemajongi menda. Namar ya kata kaba mela ai hakawe ka jait bendriu habala pelai dia ki naka jing ban bain us paro daka bor jangakti kamon jame menda medang le yaka naga benda ka jimpenim yaki jait bendriu lemba ka janga jinka arsin to ai ba kibrio baro haka pertei killa balong ki kun jongu Abraham but kin jam shakaburam jongi paid Israel da ukris utrai jongim Amen.
Kajing pule na kitab Isaya. Utrai uong kumne. Hei jar basliang tawan sabadon kium. Paruta ubom don pisa ale to thit patubam. Ale to thit yakawain kadut klem pisa pat klem dasiu. Balai pipinutsan yak bisa jompi ha ka kabomlong jimba. Bad yak jing trei sitom jompi nak banta kata kabompen hun Saskor bahaya nga patubam yak kababaha. Pat penhun lade ha kajing bam kabasngam. Pensa elakaskor patuan sanga. Tos ngap pakamansim jung pi kandup im. Panayate bat pi kajutang kabane junom. Namar kajing isnei kabaskem junga Yudabit. Hakmi Anapelong yu usaki hakijaj benriu. Unong yalam bat unong hukum. Nak banta kijaj benriu. Hakmi pinsaweri kijaj benriu kibapim itu. Bat kijaj benriu kibom simla itu yepi. Kinwan bran sepi. Nakadaw jong utray ublay jong pi. Padu bakhu ki Israel. Nabawlo kentu brom yepi. To wad yo try kat badang la ban sem yu to khot yu kat ba udang don hajan to riu dakai punino no yala kerkom im riu bom hok yala kijing perkat to wan paino show try pondup isnei yu show blay jungi naba un samap kerhai naba kijing perkat junga Kim dek jeng berkat jong pi lemne klenti jong pi kilong klenti jonga uong utrai namar kum baki beneng kilong kam halor bannya kekendau kum taru klenti jonga kilong kam halor bannya klenti jong pi baki jeng berkat jonga kilong kam halor bannya jeng berkat jong pi namar kum ba uslap bat kayor kiwan hian na beneng Bat kim lek pai shu shata Henry ki pensngem yak hendau Ida pelong bakan sei bat penteleng Nang ban ai sembai honong bet Padu kupu hau nong bam Kumta kan long kaktin jonga Ko mi nak sentur jonga Kan om wan pai thli sanga Henry kan pendep yakata kaba ngatmu Pat kan le yakata kaba ngalamang yaka ban le Kaktin jomutrai. Insim na kanambar nrius pa laipo. Nrius pa laipo. Ben riu ben daya ki ching le utrai
keleng syadu bakut berteh. Jam kasur batu kenhoi paku nom basio bakrau hapalongku baku yu Israel Ai ngu ya bikin ran bamilakin pamyangan. To nginia duwai. Ko blei badon bor baro by im junom ko jingkermen ba marwai jonga partei. May uba haka jingelap jongi nung yatu lupa jome. Mela penbana yaki jingmaya jong kaneka juk ba menta. Tos ngusane ban penroy yaki jing angnud kipai jome. Nama de tang daka jimparasad men siem jame. Baki bangit kinroy hakano kano kahok. Dau Chris utrai jongim. Amen. Kacing pulih na kitab Wisikiel ng Etulupa. Kaktiin jong utray kalakren hanga. Kokun ubriw menbag Israel kidang syong hakari la jong. Kila pentingit yaka ta kirikom im par kirikom le jong ki. Kumta ngalathe aki ya kacing pitar jonga. Namar kasnam makila penplay hakari. Namar ki play tau da kibala pentingit yaka. Ngalapin sapret yaki hapdeng ki jait pen riu, but kilapin sapra hakaleng kiri. Katkum karukum im chongki, par ki kam chongki ngalapin rem yaki. Henry, hapa kila late shaki jait pen riu, kat shapa kila late kilapin ja burom yaka kerteng bakho chonga. Hadu baki briu kila yaong shapang chongki. Kine kilong ki briu chong utray, Henry, kila day ban mi no nakari jong u. Henry ngas ngaw puslay nakapanta kakerteng bakho jonga. Ya kaba ki Israel kila penja burom hapdeng ki jait pen riu kat shaba kila late. Te kumta to ong haki Israel kumne uong utray ublay. Kata kaba ngan le kamlong nakapenta jong pi ko Israel. Henry nakapenta kakerteng bakho jonga. Yakaba pila penja burom hapdeng ki jait pen riu katshaba pilait. Pat ngan sa penkesan ya jingko jonga kerteng bakrau jonga. Yakaba la penja burom hapdeng ki jait pen riu. Pat yakaba pila penja burom hapdeng jongki. Pat ki jait pen riu kin satip pangalong utray uong utray uplay. Haba pihi ngapen kesan ya jingko jonga hakmat jongki. Nabangan sa shim ya pi na kijait pen riu, pat ngan lum lang ya pi na baro kiri, pat ngan ya lam ya pi syakari jong pi hi. Ngan sa senret ya pi ta ko khoj, pat pin sa khoj na baro ki jing bom khoj jong pi. Pat na baro ki play thau jong pi, ngan sa pen khoj ya pi. Kadonot ka pathamai ngan sa ai ha pi, pat kamen sem ka pathamai ngan sa thep ha pi. Pat ngan sa weng no na ka met jong pi ya kadonot mau. Pat ngan sa ai happy kadonot briu. Ngan sa thep hat da umen sem jong nga happy. Pat ngan sa pet bapin rakhe ki ain jonga. Pat bapin pikir ban sumari ki hukum jonga. Pin sa shong hakari ka bangala ai haki kpa to men jong pi. Pat pin long ki par jonga. Pat ngan long uplay jong pi. Kaktin jong utray. Isongu ya uplay. Nagasam sopho ar kanambar nyaus pa ar pholai. Nyaus pa ar pholai. Kumbas liao
jonga kasiang yuble ngatrang yuble yuble ba in lanungan pau hakmat jongu Tong inia Dubai. Ko blei ko bor bam jukela bat ka jingshai bane junom. To peit isne ya ka jingmaya bapala jangka balang barokawai. Bat to pindrai kam jai jai ya ka kam jimpenim ya ubendriyo. Ya ka ba mela saindur nadu bam jukud.
To ai baka parte baro kawe kan tip bat yo i. Ba yakata ka bala penkalon la keli biang. Yakata ka bala rim la pendemai biang. But ba ya baro kie la penbai biang. Shaka jing janai lemba ukris. Na oba kemi bat kilong. Oba bat sensha jenom la jenom. Amen. Ko himen ko para kapor kala. Ngidam puson ia ka jing kordor jangka jimpenim. Kamda mek history jangka jimpenim haduminda. Bad ngilapin krayalade ben pediang ia ka jing shai. Balong ukris ka jing shai kalawansha ka parte lemba ka jimmi pajomu. Da ka jingamen mendangin ruai ia ka burom bad en satit beje bad ngin snukumen namar sashasin ka jing shai jang ukris karsen shahari yangi rengkat badani mumbati pasca. Kenambar lai spak sopun riu. To nginia duwai. Koblei me uba pelong ya kane kamit bakuitam. Bakan taba da kaburam jangga jimmi pahat utrai. To penki ha kabalang jame ya kamen siam jinglong korn. Kenamba endala pendemai ha kamet bagamen siam. Ngila banai hame kajing syakri kabab banila. Da utrai jange Jesu Kristus kun jame. Uba imbar sensha rengkat badme. Ha kajing elang kawe jang men siam bakoi. Ublay junom la junom. Amen.
jing pule na kesti Paulus pekoi syaki Kristan harum. Ukris ya ubalapan mepat na kajing yap pun om yap syuk. Ko para yang ibaro kibalapan baptis ha ukris Yesus. Apan baptis sya kajing yap jong u. Namar kata da ka baptisma da tep lang yang i pat u sya kajing yap. Ka kumba lapan mepat ya ukris na kajing yap. Da ka burom upa. Ngiru ngimdup ya ha kajing thmai jong kajing im. Naba lada lapan esok lang yang i bat u ha kajing yap. Bakum kajong u. Teda shisha en penyesok lang yang i bat u ha kajing mipat. Bakum kajong u. Ngitip pa ya ubreu barim jongi lasa nar penalang bat u kenang bat pendu no yaka met papop bat bangin om sya temrau syu ha kapop naba ya uta upalayap la pelaj na kapop telada kilayap lang bat ukris ngingej angin seimru rengkat bat u naba ngitip pa ukris ya ubal penmipat na kajing yap en om yap syu kajing yap kam don bor syu halor jong u kajing yap kabola yap kalong kajing yap tu ya kapop patang sisin yap nrai kajing im ba u im kalong kajing im ha ublei kumta pidei panye lade kibala yabdu ya kapop nrai kiba im hauble ha ukris Yesu kaktin jong utarai Yesu ya ublei Sebayang. Jim nubar kendai pulai ngedwai jam lang barok. Alleluia, Alleluia Yesu Kristus lamipa ula job ya kajing ya na ukun lang rot paska Kristan ya ro ay mujingnya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot usil kuna ban pen Yesu bat la upa Alleluia Alleluia Yesu Kristus lamipa ula job ya kajing ya bat kajing im kat mamam lagi layale usim jing im unang sensya u im umi u basaya ula job tiao ya
Utrayun don rengkat bat pi. Ringkat bat biru. Kajing pulina ka gospel bakuit kat kumu Matthew. Kaburam hamid utray. Yenda lala kasabat. Habadangshu syai berngut bernget. Hagas nginingkong jangga tayo. Ke Maria Magdalena bat kawai pat ke Maria. Kilalay peit ya ke jingte. Te hakami laki ujumai ubajur. Naba uangel utrai ulawan hiar na bening. Ulawan badula pentulun ya umau. Badula syong halo jongu. Kadur kadar jongu lakum ka leili. But ke jain jongu kili kum ka yor. But namar ka jingshap ting ya u kinongap karot kila kiyu but kila long kum gibayap. Tayu angel ula ong haki kintay washap ting. Nabangat tip bapiyawad yaw Jisu yaw belasanar pana. Don hangne naba ulamipat kumpa ula ong. Ale topet yaga jaka hakaba ulatia. Nangda kilay bran badatu hake sinran jungu badulamipat na kachingiyap. Badhakami udang leit minda Shagalilia Hashua Jombi Pensayo ya u hangda Hakami ngaladap yatu hapi Kumda kilami kenrat Naga jingtet Daka jingting Baka jingkemen kabakraw Bat kilamare Banyatu hage senran jungu Te hakami Ujisu ulayakendu Batki badula ong kublay Bat kilawan Shajan Bat kilabat Yaki ke jat jongu bat kila mane yabu teu Jesu ula ong haki worship ting kile badiatu haki para jonga bakin leisha Galilia bat kin sayo I yanga handa ka gospel jongu tra
Kajing ya roya miru Christ. Kohimen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Ngai ko ble pasca basuk bakumen iapi baro. Sashasi ngidake yaga jimmi pa jongu Christ. But ngakwa ban pelew jingmud but pi halor ka jingjia haga jingte. Let's say bon sin ngimju paid bhai ka jingte. Ngiyos ngo bau Jesu lamipat but ngi kilay ngimju paid bha. Mentakas ngi ngakwa ban puson rengkat but pi ban sautu kam shai halor ka jingshisha jong ka jimmi pa jongu Chris. Ban puson halor ka ne kapang ngan sa yalam yapi light tilli ki binta kaba karen siya pa nga jimmi pa jongu Chris. Kaba ningkong kalong history, baar kalong culture, balay kalong theology. Ni don kam ban paid baro kinikibinta ban snawtu ka jimmut bat ka jingjia bashisha siya pa nga jimmi pa jongu Chris. Minda, ngin sa paid, kaya ko bang iyo lada ngiyang hakamat ka jingtek. Kumno ka Maria Magdalena kalayo yaga jingtek. Kumno ki apostol arngud ngitip ki kertang jongki. O Petrus badu Yanis kilayo yaga jingtek. Kila Shem kila lam ayu haga jingtek. Kila yos ngo hangne. Ki angel kila ang ujisum don shu hangne peit yaga jingtek. Peit yaga jingtek. Kabamut yaga jingkot jongka beneng kalong peit yaga jingtep ban snautu shai ka dahar bat ban ngeit siapa nga jimmi pa jongu Chris. Lada ngim tre ban peit yaga jingtep ngimla ban ke ngeit halor ka jimmi pa jongu Chris. Nakata ka daw wat mindaru wat hadin ka kumba 8,000 snemeye ka jingtep jongu Jisu kalonga jaka bala jingo da bun da kilangut ki briyu wat minda. Kane kalanga jaka ba paunam ta kane kalanga jaka bala jingo kambun ngut ki briyu. Kane ka penshisha yangi kadon ka ire kaye ha kane ka jingte. Ngalayo lahat ban late arsin minda ban peit ya ka jingtab jongu Jesu. Ha kane ki por bala late kadu ngalayo rumbun sin hapo ka jingtep na mardun ha ba ki briyu. Lem gom da min shwa ngala late tang shi ar second lai second ngirung nandang yapen mip kloi henre hakane kapor ngalayo yang slem namar omdon ka lain bajorong bat ngala peit ya ka jingtep ngalayo ya ka jingtep ngalayo ya ka jingit na ka jingtep ngalayo ya ka jingtep batli kumpala yo ya ki apostol henre ngamshim la yo ya ka jain linen bala singkor ngamshim la yo iya ka jain bala sop iya Jesu na margila raya kita baro ngila ben yo hitanga jingte patili menta henre ngakwa ban puson kumba puson iya kineki ban late saki nakabenta ka jimmi patu Chris ningong ning shop ngide ban peit hapo ka jingte ngide ban peitru ya utau mau bahe ki ong katkum ka history jong ka jingim jong ki ju ki shai bu ya ki mau bahe ban kang ya ka jingte ki ong khana katto malumala sheet 10 hadu r10 kabamut pitip sheet 10 kabamut kumba shipo kintal hadu arpo kintal kakia yaka mau balabu ban kang ya ka jingte katno kilo pilaban ra yaki baklai tam na prank jombi katno pilaban ra marwe sanbo hinripo hinyepo kilo maximum let's say haka Olympics don ki briyu ki barra hado ar spa sanbo kilo
banyo kusnam prize weightlifting Henry ngi kibaim lesai pila ban rasuk si bernikau kabateu sanpo ne hinripo ne hinyup kilo maximum te kabamut pila ban mudur ban pendulun iau mau dabaro kita ki kadar mut ki apostol kimla bale ki shaid ong ki bu ya mau ba balong ba kumdom ba pelun ba teu kat ne ki bu sha jorong bat kadon ka truck kum ka railway truck ki pendulun endal ade bu ya ka metiap hapo ka jingtep ki pendulun katsuk na kinjang ban pendulun kasuk ya kino ki mau Henry kibasna ya ki kinro ki ong ban ras ajurong kalong ka ba eta lada dai na jurong kilaban pinhap Henry ban ran napo ban sajurong kalong ka ba kiapalan te kane kalong ka ba suk ban kang Henry ban pli kalong ka ba kane kalong ka jinglong jong ka jingtai nanda habangi puzon halor ka jimmi pa jongu Chris ngitip hadin ka jimmi pa kumbau jisuong ngan leishua yapi ngan yakundu yaki apostol kadba ki apostol kila don ha kamera balakang kaktino balaka ong ula wanrung hapadang jongki kabamod hadin ka jimmi pa jongu Jesus Christ ngim don kam ban pli yaka jingkang nakabinda jongu ladang ngim tre ban pli yaka jingkang ru ujisu laban ru ujisu laban rum suk haki kamera balakang namar ka jimmi pa jongu kala penkala ya ka jinglong jong ka med jongu omdeshu kumba wala im rengkat bat ki apostol hadin ka jimmi pa kala don ka jingalla ha ka med jongu katanga mut kane ka jimple ya kane ka jingkang ne pentulun ya ka jingkang mau omdo dan kam shisha ya jisu ban mi pa pede ban soto Yau Jisu ban wan mi na ka jingtep omdon kam ban pendulun yau mau kalam pendulun ru Jisu lawan mi na mar ngiyo i Jisu la rung haki kamera balakang jonggi apostol kane kalong ga argument ngala bu hakama jombi nga kermen bait pide ban snabha ban sautu yakine baro kalam pli ya ka jingkang kalam pli ya yau mau kang Jisu ulaban wan mi suk henry bale part kala don ke jumai hangdo bale part kila don ki angel hangdo bale part ki angel ki pendulun nagabinda jongno ki angel ki pendulun ya uni mau hato kalong nagabinda banyarap ya Jisu ban wan min na ke jingtep ne nagabinda kano kawai pat kapang kaba pedon kampan puson hato ki angel kila yarap ya Jisu ne ki angel ki yarap ya no ban pendulun yau mau ngangiskan bat biru pila ban ngait lambat nga kadena ka benda jo nga ba jumpi bale ki angel ki pendulun yau mau lada kata ka mau kasa ha ka jingkang jong ka jingtep kadon ka jingdona hando bale haba wan Maria Magdalena haba wan Petrus padu Yanis kimla banrung hapo Jisu ulaban misuk na kata kakam jingtep Henry kibriu kumangi ngimla ban rung hapo namar ngimpa dio ya ka jinglong jongu Jisu balam mipa na kibaya te kabamut ki angel ki pendulun yau mau ban pinsuk yau Petrus badu Yanis bat ka Maria Magdalena banrung hapo ke jingtep ban yang sakina ka bendaka jingmi pa jongu Kris ya royo try soto baro kabamot bale maukang bale la pendulon maukang nagabenda jongi bangindup ngindup yo iya kabajia hapo minda ya rung lang bad nga hapo ke jingtep ngiyo iya yu ha ke jingtep jongu Jisu kambun sin ngi ki kon sin rang habangi leitia habangi kitia min step ngi shumbi kumdo kalampai shu shaka jingtia
ngibrat ya ki jain kup syakindon ngim perkatro ban kiliap ya sorno tentang bun sini me ipane ki himmen kinte kin sedom bitari ki sinrang namar kim don ke jingku de ye ha ke jingtia jongki ya sorno ni shubrat laki laka ya ki jain bangila kup imeine ipane ki himmen kinte ne para kinte kiwan ban kiliap ya sorno kiwan bubha habang itia ki bedsheet don hakawai kiliang jain kup don hakawai pat kiliang ke jain pong jongi don sakawai pat kiliang esorno pun ki sinrang kilong kumne kinte kilong kampinia ban bubha ya ke jintia kadenem deh esorno kam jakliam mano sinrang kane kade ke jinglo kane kade ke jukam habangi kitia naka jingtia minta ujisu lamipat naka jingiap naka jingtep ka jingtep kane kalong kumka marble minta kilabu ya ka kawe ka marble stone ka baitinat kiong kade kane ngimtip kila pinkalane kumno ngamtip let's say kalau jisu dang tia hanto par ngitip shwa ban tep ya jisu ngitip nikodemus ula wanra kumba sanbo ser ka jingyubi musli bad aloy bad mir bad ula te haka mer jongu jisu nangta ula shim ya ka jain ula sop wood ya ka mer jongu jisu wood ya ka mer jongu jisu nadu kli hadu kija bad haka kli don saka wai pat ka jain kumba bela batai haka kos pe jongu ya anis ilaban pule kata pela yoi don ka jain bala sinjor labu ha kli jongu jisu bubha la kliapha la bubha kaba mod kai kaba peni hangne paro ki jain kaba ujisu la pendon kam la bubha kaba mod ujisu shimla mipat kirki ujisu shimla mipat kirki enda ula mipat lese ki angel ke lairap yawu ben kliap ya kata ka jain henry ne yalade ki ukliap ka jain badula bubha ha ka kli jomu bad nanda ulami no ula shuja na kata ka jaka omdon mano bayoi tatadu jisuhi ula wan pinpau yalade katne pilatip ha ka jimpule minda kiju kila ongkomno ki apostol kila wan bantu yaki kametiap jongu jisu ban kangla di kibru ban ngeisha paga jimmi pat kiju kila pinbriang yakane kana kumno ki apostol kadba ki sipai ki dang yatia ki apostol kilawan bantu minta tentang yos ngo don ginong tu hagis nong kitao hasisin bangila du kano katiar ngimyo i mano balatu enrang itip ngila jaya kitia lesa ki pisa kito ginong tu kiwan wan kerki un focus kaya ka ba ude benra ura koloy peit hang no ka hap ka jain eso no but kataru lada ab hang do ban lao no ya ka jain bala sop ka medjong jis kan shimpor namar kala bitha ha ka medjong namar mir badaloy alos mir badalos kan pendai bha ya ka jain ha ka medjong jisu kalong ka ba ban lao teki nongtu kinum ban lao baro dadau yom etiap unra bait nangda ngitip sisin larja ya ka sanduk jingkan show jongi hangne ula ralut ya ka sanduk ula brashano shano unum hangdo ban pli nangdo nangda sei pisa nanda bubha ya ka sanduk ngilatip sisin unongdu lawantu teki nongtu kirabe namar ki don ke jingting hapo jongki yojia ki sipai ki kindit kloy bakin yoi kin kamya ki te nalor ba ula wan ban pin kin ya ka ain jongu roman namar ka ketinu bele ka ong yenda lade bu ya ka mau kang ha ka jinggang jong ka jingte kila pindai muhor kila bu ya ka muhor jong roman kata kamud hadin ka class 10 exam class 12 exams ki inspector ki headmaster principal
haka jingdon jong kita kin ompe jong ka controller jong ka exam kinsa wanra ya ka wax but kinsa pindait na dong shadong ya ka ba te nangta unsa bu ya ka seal ka ba mut omdon mano balaban pli ya ka ne tat hado ba poisa ka office bad kane ka dek rukam ki shon muhor kini ki jingkang kila shon muhor da mano ya ka bor jong ka romance ka ba mut lada dom mano ba pinbait lada lap katikana en sakal kin sakalon iap namar kipin ke ni ka ain jong roman tekin nong tu kim nutshu ban simpor ban kilia ba ka jain bad bubha chua ba kin raya ka metiap kin jindal rakum do kata kamut ya ka jimbatai jong kini ki ju ba ki apostol kila raya ka metiap kam yade jimutsu namar habangi pe ha ka jingtab nyo yayu kalabu ba ya ka jain linen bala sinjor labu bha kilia bha kabamut kashimpor omde nongdu balawan bantu but kumjuru ladang ipet labu bha ya kane ka jain kadon ka jimmut snga bha bale kalabu bha ya kane ka jain bala kilia bha ya kane ka jain ngide ban soto ya ka culture jongi ju kai ka culture jongi ju don't get them Shakri bad kinrad naka takada haka gospel ka batairu jisuang haba u kinrad wan ban bam u shakri unab unum shonglang bad bam badu du kinrad kane kade ke rukam ki shakri kade ke jingyade jongu shakri bad kinrad kabamot haba u shakri u shed nadong shadong upa bu hakama do kinrad u shong ban bam minda haba u kinradu shongbam udon ka jain udon taulia haka kli jongu ne ubu haka ti jongu hadu banda debbam ubu yaka taulia enda debbam ushim yaka taulia baunya yaka kti kumbang ibu napkin mindikini ki por barabor ngidon kana ke jenggawa ibu napkin ki bru ki shim bat ki nyadi ki kti ladaklam sai ki tirom lele namar ki nyadi daka napkin dar kamda me ha ka ju ha ke Israel ki duna ba ya ka ki barabor ki nyad henry hangne pat ujisu lada unyad badu bu ya ka jain kata kalonge jimmut ula debbam henry lada u kinrat ula mi kloy kindit kinsan naka jaka bam naka kamera bam naka mij bam unle komno un kiliap ya ka jain ukiliap ya ka jain badu bu hajan ka pliang jongu ka bamut u shakri utip ayu ukinrad umpat debam unsawan biang ukinrad umpat debam unsawan biang ban bam ka bamut haba ujisu lamipad na ki bayam ha ka jingtap ngiyoi kumno ka jain ka jingtap ngiyoi bala sinjor bala ka jain linen bala sinjor ba la krilia ba kabamut mano bade shakri hangne manga bad mapi ngilongi shakri habangi pe dia kane ke jain bala sinjor kai ka bangi deben sauto unsa wan biang mudayo jingwan ba ar jong ujisu habangi pe ha ka jingtep ya ka linen bala sinjor ba ka itu hangi ujisu lamipa na ke bayam henry unsawan biang ban bishar ye ke bayim bad ke bayam yaro utrai bad nam yotia yaro utrai ko himen ko para kane kalonge jingi kai ha ka jimmi pa jongu kris kane kalonge jingi kai ro ha ka jimmi pa jongu kris kabangi de ben shimkhia ba omde bawan shushong komne ban ngap kindiap duai kindiap nanda leipai henry ke jimmi pa jongu Jesus Christ ka kot ka weringi wei pai wei ban pinkre na ka binda ka jingwan ba ar jongu Christ man ka por ngi pe dia ka jain bala sinjor ka penbana hangi ujisun sawan biang unsa bisha unsawan ban bishar nangda sakawai pat ka point ka bayade bad ka nega jain ngam bad haba ki rin lamba lindo ki jum ki rum ha ka temple ki shaid rum ha ka temple ha ka jaka kindang tam holy of holies pakilais balle ayu ha ka jaka kindang tam
ban pelong ya ka jingkinia nagabenda upaid ba yenda uladep kinia unlekomno unlauno ya kataka jain ba ulapong nagabenda ka jingkinia nanda unbuno hangdo hagaju kadur ujisu ulalekomno hadin bala pendap ya ka jain ulabu ba ya ka jain bad kane ka jingdap ka penbaw ayu hangi ujisu uladep ka jingkinia ba pura ula pendap ya ka jingkinia ukumu melkisodok kumu lindo bamjikut nangda ulawan mi kabamhol yakabang idon kam haga jingem jongi ujisu ula pendap lempa kane ka jingkinia kaneru kalonga jimmut jongka jimmipa jongu Chris habangi peit ya ka jingtep jongu Chris nangda ngidon kam ban sautu habangi puli hangne ki angel kila pintulun ya umau nangda kishong haye kishong halu rumau ki pintulun ya umau nangda kishong halu rumau kaya ka jimut manobalambu ya kane uni umau kabor jongga perte manobalong kabor jongga perte kahima rom kalong kahima rom kayang nagabenda ka bor baro jangga perte minda mano ba pendulun ya kata ka bor jangga perte kabala muhor angel uyang nagabenda yu ka bor jangu balai ki angel ki pendulun ya mau ka bamut ka bor jangga beneng kala shimti pura ya ka hima perte kahima ubale kala shimdi pura ya kahima perte minda hima perte omdon borshu halor kahima ubale nagataka daw angel ula shong haloru mau kabamud angel uba shong haloru mau ukadaw hangi ba minda ubale ushong halor ka perte kumno lemba ka jingyab jongu jisu lemba ka jimmi pa jongu jisu Chris kabeneng kalayo lord ka bor halor ka perte minda ka hima kamla ban sensharshu ka hima kamla ban seshu ka hima kamla ban le eyeshu halor ka bor jong uble nangda mau ka yangro nagabenda ka jingde jingkum joki kabamod lemba ka jimmi pat ujisu ula venno ula palaino yangi na ka jingde jingkum na baro ki jinge kabangilaban mudur na baro ki jingshitam kabangilaban mudur badu jisu wanra ya ka jingim batimai halo jongi yaro utrai kabangi shong shimmenda hakene ka peit mit paska peit ngor paska kae kabangi deben rasha ying ngalawan da ka jingkit nga jingsngau kia mensiap ngala don ka jinge hapo jonga ngadon ka pop ha ka jingem jonga ngadon ka jingsau si ha ka jingem jonga ngadon ka jingjinjar ha ka jingem jonga ngadon ka jingdolor ha ka jingem jonga ngadon ka jimlin basini ha ka jingem jonga henre ujisu ula job halor kane baro ula pendulun yaumau na ka jingem jongi lemba ka jingemi pa kabamod lada manga ban mapi ni aiti da ka jinget hak chaka bor jong ka jimmi pat jisu ya ki jinge jongi baro kalakot da ka bor jong ka jimmi patu Chris kane kalong theology culture bad history kinongdu kim don bor namar kinongdu kimle kumbang yoi ha ka jingte badu jisu penbana hangi hakat nga culture jongi ju unsa wan biya bad ka jing pendulun bad ka kamau ka pengan mau yangi ladangi shania hau jisu ngidon ka jing chop ngidon ka jing lai lul kinu kimau kimla ban set yangi naka ban tu shau jisu menda kumba ujisu la ki angel kila ong ya ka Maria Magdalena worship ting ka jingship ting jongi baro kalakut hakamat ka jingtep jongu jisu ka jingship ting jongi baro lada mapi mano badon hapadengi jingship ting ne jingkuslai pideban sauto hakamat ka jingtep jongu jisu Chris ka jingship ting jombi kalakut yaro yutrai ka jingship ting jombi kalakut hakamat ka jimmi kubar jong ka jimmi pa jongu Chris hakamat ka jingtep jongu Chris bad hadin ba piyomma dia ka jimmi pat
kumnong yomadi ke jimmi pat ngile yosngo ke jimbule baro hinriu tilli minda kasngi kap kadau hangi bau jisu ula rung hapo jongi nadu ka history jimpenim khadu ka jimmi pat badu bale ula penkare yangi ban palai ludi yangi na ka jingshapting kane ka long ka kubor ka bangi de ban ram in da kasngi ha kane ka meet ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi bad ka de ban pen khalai yangi ha ka jingei nga kermen bait pilas nawutu ya kane pide ban puson halor kane ka binta ke jain linen umau but ke jain linen bala bubha bala sinjor but ke jingte batilli baro kalong nagabinda jongi omde nagabinda ujisu but kumjuru hakli but ki jat don ke jain kabamot ujisu long alpha bad omega ujisu long pastang bad bakut alpha bad omega don ke jain hakijat don ke jain hakakli kanelu kakikai yangi nado minta ka प्रत्येक kan stang badu jisu kan kut badu jisu bad kiba im badu jisu kinam yapshu tongen kapre bilagi kemajongi bad ni duai hakama tu jisu ba unang shimdi pura yangi unang shimdi pura ya jingim jongi unang shimdi pura ka jinglong jongi unang shimdi pura ka jingshapti jongi unang shimdi pura ya ka jingartatin jongi unang shimdi pura ka jingtalona ka jingai ai ba ka ne ka jimmi pat jisu but ki dakishin ka bang yu i ha ka jingtap jongu jisu Kris kanang yarap yang iban ngait kam kidian kambha omdeshu artatin omdeshu ban ngait bij kano kana ka jingikai kano kana ka jingitu kana baparsha ya ka jimmi patu Kris gidon ki dakishin ban ngait ban ngait dakibri bastan ban syempang ya ke baro kabau jisu wan raha kamajongi jisu karku yangi pen gantang yangi bangin dup syania telit telan yame yan yaro ya utrai jisu Kris ko himen ko para ngi barangin yeng menta ngidang yai da kawai pat ke jingleniam ka ba kong san na gabinda jongi manus nem ni kerku ya ka baptisma kane kalong ka ba kong san na gabinda jongi ha kane ka mas bakuit ngidang yoru ke jimpen pura na ka jimpen chitom shipor habangi chimenda bat pendimai ke jingular baptisma mendangi duai pau jisun kerku ya kane ko ka bangila pen karai kerpang ban bu baro shisnem haka apoki inga sem jongi bakalong gadak ka shin jongga jimpenim jimpelai lui pat ka jinggerku haka jingim jongi ngi baro ngi duai jar jar kat bang aulindo nga duai halor kane ka Koblei me uba dakabor kabang ngimla ban yoi me pendep ki kam ki bapella dakishin jonga sakramen but ha ki rukam ki babun mela penkre ya ka ka jingtao jome bakan penpau ya ka jinga jonga baptisma koblei umen siam jome habalas tang ka partay ulaki halor ki pahangda katahi ka kandup iyo ya ka bon
ban pen kuit pen gantang koblay me uba daka jingsle bakrau melak kadau lupa ya ka jingka temai kenamba naka jimmaya jongka ju ki ka kanwan ka jingkut jongga pop ka sang bar ka jingstang ka hok koblay me ubala penya ye ki kon Abraham lemba ka duriau basau klem je ki kijang bakumta ki pait bala jit ya ka bala pelai naka jinglom marau hau paro kendup long ka dur jongi pait ha bala pen baptis koblay me uba ya ukon jome la pen baptis dau yanis ha ka jonga Jordan la pen sle ya da men siam bakoi bat kadba udang stin halo dimpana ula penmi na ka krum jongo ya ka lem bat ka snam bat hadin ka jimmi pa jongo ula hukum ya ke senran ki late to ki kai ya ki jait bendriu baro da pen baptis ya ki ha ka kerteng jongo pa bat jongo kon bat jongo men siam bakoi takmi menta ngikarpa ya ka kamat jonga balang jome batas ngobha ban pli naga binda jongka ya ki tolong jonga baptisma to ai bakane ka kan pediang na mensiam bakoi ya ka jinga e jongu kon ba marwai jome bakom da ubriu ya ubala tau ha ka dor jome bat ya ubala sai koi na ka jingtingit barim baro da ka sakramen baptisma undup long ubabit ban ki biang shaka jingim jongi kon bala khatamai da ka bada mensiam bakoi Ba kumda baro kito ya ke belatep badu kris shaka jingiam daga baptisma kinmi pat shaka jingim rengkat badu uba patsan sha rengkat badme haga jingalang khabe jungamen siem bakoi uwai ublay junom la junom Amen.
Sengabai koloi ya ding kipri baro. Minta hakane ka por ngin pin dimai ya ka jingkular baptisma ko himmen ko para kabang idang pin dimai ka jingkular baptisma ngidang shim ya ka jingarai ban im ya ka jingim ka bakuit ka batimai ha ka ban lai lui na ka pop jongi baro ha ka ju ka por ngidang trang ya ka jinglong kum klung ha ka por bang yo pediang ka baptisma ningkong ha ka ta ka por ngila lai lui na ka pop baro ai ba ka ne ka jim pin dimai baptisma Bart ka jingor ko daka temai jangga peit ngor paska kanam pen kuit pen gantang iangi. Minta ngibaro daga jing sautu pura ngin jubab batikana halor gini jing kali baro ke benta baningkong pen jubab nga kendai pikendai ya ka pop bandup im ha ka jing lai lut jongi kun ublem nga kendai pikendai ya ka jing kular tala jonga jing siniu bakumda ka pop ban sen sharia pi Pikendait ya usoitan upa badus jangga pop jubab jambi ngangi pingait hau belai upa badan bor baro unang tau jangga beneng bad ka perte pingait hau Jesus Christ ukon ba marwe jangu utrai jangi yau balakha na ka Maria teisoti ula sha iap balatep iawu ula mipat ne ki bayap Badusyong haketi kamon jongopa. Amen. Pingait hau mensiam bakoin hakabalang Catholic bakoin hakajing yaselok kiri koin hakajing map igi pop hakajing mi pat kadok hakajing imbam jekut. Amen. Badu blay badan bor baro upa jong utrai jongi Jesus Christ ubala penka yangi shakajing imbatemai daka badau mensiam bakoin badu ba la ai hangi yakajing map igi pop Unriangi daga jenga ejengu hau Christ Jesu utrai jengi shadu ka jengi mbam jekut. Amen. Insyim na ganam bar lai spa lai pholai lai spa lai pholai Ngayo ika umbami batut Alleluia Na tempel utrai na pangkamon Alleluia Begitu badi kata kaum Alleluia Kila jembat kiri saki Simba kut burung kunju
beteng ya ka jing tarwa. Nabasya. Ngin siam na number lais pa prapolai. Lais pa Silakan perlip ya ki prapolai. membeti. To ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga berjumpi. Kallang ka papriang hon hau bleu pa badon bor barom. To pediang ikar part ko trai ya ki jing duai jongi pai jome. Lem bat ki jing tarwa kinia. Bakata ya kabalastang hagi jingmaya paska kanla daka borjame benyalam yangi shaga jimbin kia bam chikut dau Chris utrai jangim. Amen.
Utrai undon rengka bapim. Ringkat bat piru. Token tiu yala ki donut. Yikin tiu ki shao try. Tongin aingu ya utrai ublay jengim. Ka shong hok bat kadei. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Kadai ti jengi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por banyaro yame ko kenran. Henry kamdam hakane kamit. Jangka peit ngor paska. Niaro pindon burom shushu yame. Nabaya ukris ukun lamberot paska jongi lakinia. Namar mauken ulang ukun lamberot basisha. Balakit no yaki pop ka perte. Uba da ka bayam ula pindu yaka jingiab jongi. Ba da ka ba mipat ula penyo biang yaka jingim jongi. Namar kata habala dap mia da ka jinga men paska. Kaperte baro ka we karsa da ka jingero yame. Ki bor benengru but ki kinhun angel. Kiruai lang, yaga jingruai jangga burom jame, bat kia penbana kalem sange. Lai spark handai pun reu. Bakuj, bakuj, Bakuj utra. Usim don baru play kipa. Shimnaka, Jinginia Eucharist Beningong, Wadnum Damko Siu, Kabadega Port Damko Sing and so on, Yai Duai, Nadu Kamen Siam, Kabaulin Do Duai, Nagabinda Babu and Gijing Tumu, Jonganeka Mas Bakoi, Duai, Baujisu and Pengantang, Lembaganeka Jing Duai. Hame Namarkata, Kopa Bayisune Ye, Lembau Jisu Krisukun Jame Utrai Jongi, Ye Duai, but Kerpadrit Bamen Pediang Badmen Kerku Kardo Ya Kinigi Jingai Kinigi Jingdarwa Kinigi Jinkinia Bakui Baklem Bittingit Kibangi Tarwa Hame Kamdame Nagabinda Kabalang Catholic Bakoi Jame Tosgoba Banai Haka Yaga Jingsuk Pancharai Ben Pinyatali But Ben Fanchar Yaka Habaro shitelo kaparte, rengat badu shakri jame, ulio upa bakoi jangi, badu wilbet u bishop jangi, but baru ki bishop kiba da kababat ya ka jing shisha, ki ai pateng ya ka jingait Catholic but apostolic. Takan mau ko try ya ki shakri jame, balakalad napadeng jangi. Badia baro ki bayalum lang hangne kiba metip ya ka jingait but ka jingeri balai jongi naga binda jongi ni tarwa hame ya ka ne ka jingkini ya barro but makiru ki jing tarwa ya ka hame naga binda ya lade but naga binda ki bahinga sem jongi barro naga binda ka jing sius pa jonga min siam jongi ha ka jing karmen ya ka jing koi jingkia but ka jing shnain but ka ki pindap ya la ka jing kular hame Ubleh bam jikut ubaim badu bashisha. Da kabaya silok bad kabalang salonsa bad da kabarake buram ya kammi bakendang tam janga jimmi pa jang utrai jang yu Jesus Christ hakado ngikin ma buram kam tame ya kamaria badan buram katei soti junam ka kami jang obale bad utrai jangi u Jesus Christ bad ya u Joseph bakuit ukurim janga tei soti
Ya ki apostol bat ki martyr bakui jame. O Petrus, o Paulus, o Andreas. O Francis disease bakui, but baru ki rikui jame. Da ki jing tawa, bat ki jing tuwai jongi. To ai ba. Hakie ki e baro en kersyan yangi. Da ki jing yarap, jong ki jing yada jame. Namar kata ko try ngi karpat. Tos ngobaban pediang ya kanega jing tarwa nangi kisha kri jame bana ke yinga sem jame barokawe to penya dia kisngi jongi haga jing suk jame but to hukum by en perlait yangi naga jing jot bam jikut but by en new lang yangi lem bat ka kin gon jongi to kibamela jade Namar kata ko try ngi karpad tos ngobaban pediang nangi kisha kri jame bana ki inga sem jame barokawe ya kane ka jingkinia kabangi tarwa hame nagabinda ki turu kibame melas ngobaban ai ka jingka patimai daka badau mensiam bakoi daka ba ai kaki ya ka jingmap ya ki pop jongi baro to penyari ki sngi jongi ha ka jing suk jame to hukum ba en palai dingi naga jing chot bam jikut but by en new lang yangi lem bat ka kinhon jangito kiba mela jade dem ko see ba ngi karpat ko ble tos ngobaban kurkuban kubur but ban menjur na dong shadong ya kane ka jing tarwa kinia pelong yaka kabakin jamen siem bat ka bapidiang hon Bakan kalalong yangi kamet bagasnam jong ukon bayide jame utrai jangi o Jesu Christ. Uba hagas ngi shua baun shashitom ulashim yaupo hakikti bakuit badon burom jam bad daki kemat kebakmir shabening shame koblay upa badon bor tam jagu da kabai ngoyame ula duai karku ula kidia yaupu badulai yau hala ke senran u ong to shimbat bamna kane phi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabai naiti naga benda jompi Hakaju ke rekomendal ala yabam ulashem ya kane ka kuri bakardor hakikti bakuit badon buram jung da ka ba aingo biang yame ula duai kerku badula yaka halage senran u ong toshim batodina kane pi bara namar kane kalong ka kuri jagas nam janga janga jutam batte mai badbam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi banaga benda ki babun naga benda ka jimma bi ki pop to leya kane ban kan mau iangam kosnam bakardor jongo Chris to pen koi ke men siam hadim pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ya da yang inau bamen Kajimaya Jonka Jingate Namar kata ko try da ka bangi ken ma buram ya ka jingsha shitam bakoi ya ka jimmi pa na ka jingiya badia ka jingkiyo badon buram shabening
jong ukris ukon jame utrai jangi nagi jingai kiba mela ai khangi mangi ki shakri jame barki paid bakui jame ngitarwa hakaburam bakrau jame ya ujinkini abatalem ujinkini abakui ujinkini abakalem tobria uppu bakui janga jingim bamjukut barka kuri janga jimpenim bamjukut tos ngababan kami yaki daka kamat bajam nord bat basbon bat pediang yaki kumba mela hon ban pediang yaki jingai jangu shakri bahok jame wa abel yaga jinkini au abraham uppa jangi haga jingai Badiaga Jinkarwa, Ulindo Remba Jome, U Melchizedek, U Jinkinia Bakuin, U Jinkinia Bakalem Tobria. Dakabas Neverit Nikarpadiame, Koble Badan Barbara, Tabata, Bayakini Jinkarwa, Endra Dakik Ti Jungu Angel Bakui Jame, Shaka Duan Jame, Shajarang, Hakamat Kaburam Blay Jame, Bayangi Baro, Kiba, Yabam Yasip, Yakamet Bagas Nam Bakui Tam Jame, Jongu Kun Jame, Daka ba yobinda naka neka duan gadupa en penda ya baro da baro ke jinga e bad ke jingar ko bakinja beneng taken mauru ko trai ya ki shakri jame ki bela khlad na padeng jangi ki bela late no hashua jangi ya ki bela shonshap daka dak jinge bad ki bela yotia ha ka jingsuk Duai shipar. Aga men siem naga ben daga jing jatai bam jukut men siem jungi bayi batoin jungi bela kalana pedeng jungi. Tohai yaki kotrai ngi karpad. Badia baro ki ba yotia hau kris. Ka jaka junga jing tengen. Ka jing shai. Bar ka jing suk. Yangiru ki nompop ki shakri jame ki bakermen haga jingis ne bakin rai jame tos ngoba banai bentalem haga jingis log jungi apostol but ki matir bakui jame lembadu yanis u nompen baptist u Stephen u Matthias u Barnabas but baro ki rikui jame ki ba haga kin kun jungi ki karpadi me ba men sha bangin ya donland Om dakaba tau ya ke jing dawa jungi Henry dakaba ai hangi ya ke jimap e jame da utrai jungi u Jesus Christ dakaba da uba halakas ngi kotrai metau ya ke ne ki baba me pen kuir ya ki me ai jingim ya ki me karku kardo ya ki but me ai spoon ya ki hangi Dawu lembadu badu hawu kallang hame ublay uppa badan bo hake jingelang kawe jungumen sembakut barok buram bat ke jingiaro junom la junom Kumbala hukum yang ida unong penim, bat kumbala ke yang ida ketinu ble, nginut ban ruai. Upasongi ubahabe, kalong kababut kakerten jongme, kalong kahiwa jongme.
yang ingi karpat ko try na gijing sniu baro. Haga jing spoon jame. Toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Namba daga jing arab ga jing isne jame. Ngi light baro bona kapo. Bangin yo jing edana gijing jinjar baro. Kadbang idang ap kemelendi aga jing garmen bakuy. Barga jing wan pa jang anong penim jangi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may you bela ong haki apostol jame, kajing sug ngay happy, kajing sug janga nga ay happy. Wat pedi ki pop jangi, Hendre ya kajing ay janga balang jame, badha kajing spoon jame, toy haka ya kajing sug bad kajing yatali kawe, katkum gamon jame, mame uba im badaba sensha junom la junom. Himmen ko para kane kalong ka jimpet mit paska uso jang ka jimmi pat kalong ka jingsuk Jesu ay kublay jingsuk ya ki apostol bar kilalay luit na ka jingti ngin pai siya ki himmen ki para ban ong kumba ong Jesu ka jingsuk bat pi ko himmen ko para da ka jingid. Kukun mang produk mikit kipok berten tus ngau senleyangi kukun mang produk mikit kipok Hakumi ukun lambro jong obalay u Jesu Christ ukun obalay bala mipad na ki bayab banyalam yangi shaka jaka ba udon so kito ke bala kot shaka jingkawai jong ukun lambro Ngin sim na kanambar, shispa kanday punyo. Shispa kanday punyo.
ngàn bên mi bang Yahu ngàn bên mi bang Yahu ngàn bên mi bang Yahu hakasih kadu Deishisha Kajing bam kabayay benim Kasnam jonga kalong shisha Shindi kabayay penklan Utabadia kaunin Ngan pen mi pang Yahu Ngan pen mi pang Yahu Ngan pen mi pang Yahu hakasih kadu Inchim nak nambar arspa arponyo. Arspa arponyo.
tongin ya duai duai bangin dup iyo jimpen jempura na ka jimpen chitam shipor to te hangi ko trai ya umen siem jong ka jingi jame ba ha ka jing spoon jame men perlong kawe ha ka donut ya kitu ya kiba melapsa pura daki sakramen paska dau Chris utrai jongim Amen. utrai undon rengka betpim Ringkat Bathiru. katbangi pani ka jingkarku na ujisu ya ujisu belami pat inambu jing tumu na bendau pa bakuit banpan ya ka plenary indulgence halo jongi ka jimpen jampura halo jongi hakene ka mas ka bangi shimenda kopa jongim Ba ben kalong bakui keteng shumi. Kanwan ni ma shumi kanong komon shumi ha kandau ba ben. To ay kita shimam shumi kabalakasi. Patuma bini kering kang shumi. Kumbagi rumah pelesi yuni. Berwadalang ini syarah shumi. And rate to light in a was new. kublai komaria Kabarap na singai, try ang lapal at kuya panating kente. Palagak kuya so po siyang pao Jesu. Kumaria bakoy kuya siyang blade wine ang dashi ng pop. Menta po siya sini amen. kaburam How pa kun mamsi bakoy. Kumagal ang paningong kusyuta para po siyang nasyong amen. ublai badon bor barawin karku yapi lemba kane ka sngi kraw paska badun isne ben yadayapi na baro ki jingtom bor jong ka pop Amen. Bartota uba ha ka jimmi pa jong ukun balaka marawe jongu ula pente mai yapi na ka benda ka jingim bam jikut wen pendap yapi da ka bainong jong ka jimbam yapshu Amen. minda bagi sngi jong ka jingsha shitom jong utrai kila poisha ka bakut to ai ba mapi kibarake ya ka jingkomen jong ka sngi kraw paska pinpoi da ka jingya rabu Chris pada ka jingkomen ha ka mensiam shakitugis ngi kawai balarake ha ka jingkomen junom Amen. ble badan bor baro in karkoyapi uppa barukon baro mensiam bakoy Amen. to leisuk bau jisu ulamipat na kibayap hallelujah hallelujah Isumuya oblay, hallelujah, hallelujah. Sasyasin nga ay kublay, paska, basuk, bakumen, yapi baro, kumgadak, kashin, jangga jinggamen, jangga paska, tongin tapti. Lashay kasni, labia. Lashay kasni, lada pilaban shimenda online ya ka mas jong upaba kuit badu up ya ka jingkurku orbit no orbit bad kane ka longa jimpen jemru lada pipdiangru online kata ka jingkurku na upaba kuit na rom ngin sayo sashasin plenary indulgence jimpen jempura na ka jimpen chitam hadin ka mas lashay pilaban ne pli ya ka watikan mas but up ya kata ka jingkurku kalau nggak kongsan when you pediang ha kasngi utrai paska mata kasngi sing ar jangan novena ya ka hajing snatching play tung si bentab yang ikene tengin yang shwa baro jing duai adin kan jing duai ngin sadap siu jing snatching play Uji suong mata kasngi wanra senga yaki mensim jong kiling do bat kiriu niam bat pengam yaki hagi jing snei bamla teu jonga dei maki kiba la ai jing klain yenga ban sha yaki jing sitam baktang lomba jong ki lakum ki sing iar ke jing snei jonga katoi sekejat penriu baro ingin tuai lang uji su ba snei tam nau ba baro ke jing pha ka kersoi to penroi ya ke jingai jome halor ki rang soti bat ki thei soti ki belapen kentang yela de ha ke jing sekri ya me
kenang ba kindubla ban le ki kam isne kumta babaro ki bayo I yaki kindup pendon burom ya ukpa jong ki jing isne ubadon habeneng ukpa pom jukut to pai ki khmat ba isne jong me seka kun huan balajit jong ka bri so wan jong me ki badai ki men sim jong ki lingdo bat ki riuniam bat pen khlanya ki da ka bor jong ki jing ker khu jong me namar ke jing I jaga donod jong khun jong me hakabala kudup yaki ai haki yakabor ber ke jing shai jong me kenang ba kin dubla ban ptin lenti yaki weipan syakalenti ke jing pin im pada ka wei ka sur kin royero ya ke jing snei bam jukut jong me jinom la jinom amen dengan dam ku si ngi twai urusri jing snei jing blai apor bangi twai in sadwai senrang nang ta kenten pa jungi ba neng lang buku teng jumi mungkin ma jumi ma jumi Blake Maria Palaga kuya so ko jong pao Jesu ko Maria ba ko mi jong blay to wan ta shi na po nenta ba ko ba siya chimi amen ngangay blay pa mo baro nong ta ko ben kendel para Jesus Christ ko ma Yesu utray chimi ya ba ko nang simo ko ya ba ka na Maria tesiki ya ba siya la kanya potus pilatus nasarat na ulaya palatepiu Ulaya Shikaya, Kasi the Balagi Padi Gaya, Ulaki Shabane, Shoshamon Gray, Babin Barbaro, Namtao, Pasha, Gaya, Nari, Simokui, Tabalakatli, Hagachi Slow, Kukui, Hagashima Pop, Hagashimi Pakato, Hagashi in Bonshakut, Amen. Natuwa, he, Prebakasna, come see the Shalom place of Kudi, Eshumi, Utragan Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Natuwa He Kabakas Nam, Kamisim Kashilong Place, Rukun, Pia Chumi, Utrai Kara to Jesus Christ, Pamipiana Kantaki Pop Chumi, Chokapate, Baroque away. Namargachi Shashi Tomako de Satu. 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 Kukupa bum chukut ngaturwa me kametna Kasi Shalom place Kudi Utrai Kara Jesus Christ Panabian Tag Ponchimi Chokapate Baroque away. Namar Shisha Ishtam Sajundu To his name you could pay Baroque away. Namar Shisha Ishtam
Kusnama po betul ibranu jom Yesu, menang temei Jesus name nashanya amin. Kusnama po betul ibranu jom Yesu, menang temei Jesus name nashanya amin. Kusnama po betul ibranu jom Yesu, menang temei Jesus name nashanya amin. Lasai kemas lasai sipo beje in sedang tik sipo beje kenang ba ingin duk dapat porba biang ma don ruk ka jing ai baptisma ta kitu kiban sa simya ki ya ka kerku supaya ya le jai benom hoitan hamadang sim kuwe jing ruai put Insyib nagdambar sispaar. Sutrai ulami pan, by Christan kirkiban
sim khui Bagan long meningkong susu ta parboy chinom la chinom amen. koronur khui cham jisu Tuis nei ko ngel berkiri khui baro tuai na kantashi ko maria ko kmi jong jing snolem tuai na kantashi. keteng pal kun sim khui amen. Eni ro yo trai jisu